kini ke mas berkut in dua ini ke benta ke kesem jong I dayo pika lalu ke kesem jong ki kun kiti jong ki tam gitu dan kami ya kecing jing kelak pemut nam ta jing ka jing kia jing Father Claudius Lamare beton jing sistem dan Nazareth Hospital Nakota sing khai jong Pak Benedict Sumer mantap untuk Pusnem Pintu dan kamet kebukuan kebukia jing san hi sem jing lait naik jing senu jing sume aparo nakabanta I Pauline Banalat Kar bat nakabanta I Obinas Warjeri nang be dumyo ya ka jam ni job haka personal interview Jiruai sang mas pun apa lai spa lai sang. Ang ning iya lung iya mena utra Ay lakamu lakadem maruan You may try can Kakatengok pa badukon badaman sem bakot amen ka jing jong trai jong Jesus Christ bad ka jing jong oblay lembat ka jing selok jong men sem bakot kendan rengkat bad pi baro halaka jong kamen sem jar marway ngipen map nagbanta ki pop kisang nagbanta ki light kilet Kitam kiduna baro ki bangyale akmat jong try I bo try bodab da gajing da gajing isne yengi kerpange hagane kesngi kebau hika yengi kebau khot yengi bangin don kata gajing yaw blay bat gajing yaki handman ki para gijungi bangila badan kata gajing ke basusha lengba gajing mot gajing perkhat gijungi lengba ki ktin ki kam ki bangile menta kesngi bat hakis ngi babut jong gajing gajungi nak benta kito baro ki por ki ba ngi klam la ban yoblay bat ki hanman ki para gajungi gajing lendat knang gajungi ya kine ki hukum ki baul ayengi to kan menta da gajing surat ngi pen ma bakmat jong utrai ngapla haublay badan bor baro badapi ko hanman ko para bang alale pop shibun da gijing perkhat da kikten da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw jonga namar kata akarpad ya kamaria bakhoj kabayaisa kathai soti ya kangel bat kirukoj badia phi ko hanmen ko para banduwai na gabanta jonga how try ublay jongi Ublay badan barbaro unis na yangi madalama bigi pop jongi unyalam yangi shaka jeng embam jukut. Amen. Striken rat go play is na yangi. Striken rat go play is na yangi. Christo mam go Christo. Nong penem jongi penem yangi Striking right go play is yangi Striking right go play is yangi
ko ngin ya duai hakan kasngi kan mau buram ya kamariat hisati kum kasim ngi duai na kabanta jungi iway payway bangilaban buram ya kamaria kum kasim kum kakmi ke jungi berkum juro bamaka kanang wanra ke jung ke jung kurku ha ke jung bamarway jungi ha ke ying kesam ke jungi bad barok hasatla ke perthei ko blei me balapan long ya kanong kha yau khun jong me ba kan long ka kmi bat kasem jongi tos ngau san e ban ai enda lakrashan da gajing sai jongka ngin la ban yo ya ku borom jong ki khun jong me ha ka hima bneng dau trai jong yu jesu kresu khun jong me u be imbat basan sha reng kat bad me ha gajing long ka wei jong men simba khut Ublay junam la junam. Amen. Kajing pule na ke kitab karut. Hakisngi menbaki nang bishar kelas nsyar. Ladon kanem sniu hakari. Paduway brew bana Bethlehem. Hari Juda ulalej pan syong hari mok. Mau bat ketengah jong u kanomi. Bat ki arngot ki kon senrang jong u. Henry Elimelek utengah kanomi ulayap. Bat kelas syai tang bat ki kon senrang jong ka arngot. Kini kile poi kap ken teimo. Kawai kerteng orpa. Bat kawai pat ke kerteng karut. Kila syong lasa hangta komba sipos nem. Nang tabar arngut kikun kelayap no. Kumta katakan te kadu ialah kikun baru arngut pada utengah jongka. Terengkat berkipursa kurim jongka kalamut ban lain no harimau. Namar kalayos ngau harimau pautrai lawan jengau ilki brew wala ai haki jembam yaki. Tek orpa kaladok ialah kakiau kurim berkalek pai no. Henry karute kelas no haka. Hangta kanomi kalaong. Hapek. Kapara syongka jongpi. Kalalek pai syalakikur per syalaki blay. Piru lek pai no se. Kum kapara syongka jongpi. Henry karut kalaong. Wat yai ban syuk se yanga. Padino ya pi. Ne ban pai no nakbabu ya pi. Namarkat sebab pilek ngan lek. Kat sebab pisong ngan song. Ki breu jong pi kin long, ki breu jonga. Baru blay jong pi long blay jonga. Kumta kanomi kalawan pai, lem berkarut, kanong muk, kapresa kurim jongka, kalawan no harimov. Te kilawan sa Bethlehem, namar pastang kapor ot barley. Kaktin jong try. Sepakat lain nomor Pras Pak Andre. Long black and blue, got the things on
kicing try don bapi like a kuya pinam dengki kintay. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai don rengkat bat pi. Ka jing pule na ka gospel bakut kat kum u Matthews. Ka Abraham hame ko try. Ha kata kapor haba ki Farisi kilayos ngeo bau Jisu ula pendunia ya ki Sadusi kilawan shiken hun. Badu way na ki ustad ain ula keli ya u ka jing keli bantenju ya u. Konong hikai kanu ka hukum kabakraw tam ha kaan. Ula jibab yu, pidei ban it yotrayu blay jung pi, da kadanut jung pi baro, da kamansim jung pi baro, bada kajingmut jung pi baro. Kane kalong ko hukum kabakraw tam, bat kabaning kong kabaar kayasrim ya kane, pidei ban it yalaw paramarjan, kum yaladehi. Halor kine ki atli ki hukum, ki shong nong rem ka ain baro ka wei bad ki nong yutu lupa. Ka gospel John utrai. Kicing roy ame Chris. Usanran jong u Jisu uba u ije teman sim ngitip baudei u Yohanes. Kadon kekhana bat kadai ke basisha kamdai tak kekhana kadai ke jingjia basisha kalong ka jing im basisha ha ke jing im jong Yohanes u apostol jong u Jisu udai wei na ki apostol uba u Jisu it theman sim bat uba im ha ke jinglong tammen ke jing u ha ke jinglong rang ba ha ke jinglong tammen ke jing u Yohanes uim ha kanong ba Ephesus rengkat bat kipat Kristen. But haman kas neutrai ki para bangit jong kanong ba Ephesus namar ha kajing bom la jung u banyat kajing bom la jung u ban yosngeu bat kajing bom la jung u ban yo i la ke jong ki khmat ki lekit yo u na ying bat ki bu yo u ha po kaying meni. Hakapora itu khana ki ailat ya Yohanes ban itu khana lane ban pelujimut chapang ka tin ka jong blai. Bat don ka jing ong haman ka sniu trai ba ki alum lang kroi kum si para banget kum si ying sisem Yohanes haba udon lane wiang hakmat jung ki uang tang kine ki kentin to ya i markeliang to ya i markeliang namar ublai ulong ka jing e kini bon sin u yai kren u yai ong yai kini ki kentin hanrei ki para bangai jong ka nong ba Ephesus kim ju samthia lane kim ju ngap bantaj ya kini ki kentin ki ba u Yohanes u kren lane u ong haki to ye markalian namar ublei ulong ka jing e bat ngi iya ka jing tho ka jing u Yohanes u kren chapang ka jing e ka jong blei Ukren chapang kajing it ya ki hanman ki para. Ukren chapang kajing it yoblei bat kajing it ya ki prabreu kalong kabadon kam bat kalong bat kadehi tang kawei. Tengi i hagane kasngi rukumju ko hanman ko para. Haba kine ki Farisi ki Sadusi ki wan hakmat jong Jisu bat ki bu ya kane kajing kli hakmat jong u Jisu u ai ya kane ka hukum. Ba ngidei ban i yoblei bat kumjuru ngidei ban i ya ki hanman ki para. Dei mata kadau ngitip bat ngis ngutho bat mangi ngi penyang hadu manta meni. Ka jing i ka dei ka pedeng jong ka jing im Kristen ka jung aga jung pi bat ka dei ka ba pensdang ya ka jing im Kristen ka jung aga jung pi bat ka jing im Kristen ka jungi ka dei ban kut ha ka ne ka jing i yoblei bat ka jing it ya ke hanman ki para. Ngi la yos ngeu yo le se
baha kaniam ju kidon kumba henreus pa khalai teli kita ki an ki kanun henrei haba kine ki farisi ki wan ban bu ya kana ga jingkle khama jong ujisu pat habaro kine ki henreus pa khalai teli ki an ki kanun ga jungki u pensyong dong rem ha kine ki atli ki hukum ki bau ay yang abare pi leng ba ka jing pule bang yos ngeo menta ka sngi kata ka dei ka jing e joblei bad ka jing e ya ke hanman ki para kine atli ki along ka wei bad baro kine ki hukum lan ki an ki kanon ki ba ki don hapo ka niam ju ki shong halor jong kine ki atli ki an e joblei bad e ya ki hanman ki para ngete ba kajing e joblei kabala sot na lasem na ka kitab Deuteronomy kalonong kabahan riu kerpang e nakalan kaba san kajing e jaki hanman ki para kumba e jelade la sot na lasem na ka kitab Leviticus kalonong khat khandai kalain kaba khapra ko hanman ko para den mata karaw menta kasngi ngi dai ban kali halade kamut ayu kane kajing e joblei bad kajing e ya ki hanman ki para kumbaong way Bishop John Lewis suang kajing ij yaw blay bad kajing ij yaki hanman ki para lani ya kajing ij yaki para bru jungi kalong kum kaway kapisanar kalong kum kaway kapisanar kabamangi ngimla ban pan yaklat kabamangi ngimla ban pan yaklat ngimla ban pan leidor ya ka ladang ngipiano ya kato kapisa arliang ne ar banta ko hanman ko para dai mata kadaw ngi haban kali halade menta kasngi kadai hok kumba Yohanes uang hakasiti banangkong jungu ha kalanong ka ba saw kalain ka ba arpo Yohanes uang yakine kenten ngimla ban ong banga it lanengi it yoblei ubang ngimla ban yo i lada mangi ngimla ban it yake hanman ki para ki jongi ngimla ban ong bang i yoblei ubang ngimla ban yo i lada ngim i yake hanman ki para kiba ngila ban yo i kane kadai kabasisha ko hanman ko para bon sin manga ban mapi ngi pen pau hakmat ki pajba ngi pen pau hakmat ublei bangi i yoblei hanrei ngi kan riano ngi buno jingai kajing i yake hanman ki para lada ngilong hakane korkom ngimdon kata kajing i yoblei namarba ngimla ban i yake para bereu kajingi lada pikwa ban penpau ya kajing i kajing pi yoblei lada shisha pidon kata kajing i kabashisha yoblei ningkong na shabe ngide ban i yake hanman ki para kajingi kiba ngila ban yo i kiba ngila ban yarap kiba ngila ban penpau yake kam leis ne jungi kohan men ko para deir mata kadaw menta kasngi token nginbu nengkong ublei hakmat jungi ngin e ki kam ki basneu ngin e ki kam auria jungi ngin e ki jungi marsap jungi nginbu jungai ya kene baro hanrei nginbu ublei hakmat jungi habangi mane yoblei ngimdai bandon kajing arsap habangi mane yoblei habangi ong ngi jame ku jisu ngi jame ko trai ngi deben pen pau ya kata kajing e kajungi nadu kaman sim nadu kadanut bat kabor kajunga kajung pi kabor ke bamot bangi dai ban le ki kam ki babha hakmat ki hanman ki para kajungi ngi dai bandon kata kajing sneusen e yaki ngi dai bandon kata kajing snutu yaki ngi dai bandon kata kajing kloi ban yarap yaki lane ban kershan yaki kane kadai ka ba Yohanes suang hanga badapi kane kadai ka jing khot ka jung jisu kane kadai ka jing hikai jung jisu bat kane kadai ka ba mangama pingi dai ban le ha ka jing em jongi baman la kasngi dai mata kadaw ko hanmen ko para ha kane kasngi token ha bangimi na kane ka ying khot ka ying kantang ka jong blai ha ba mangama pi hadin bangila yo priang yo jisu ha ka sakramen yo khores ba khoj ngin le ngin bu neng ko nga ka jing mur ka jing parkhat ka jungi ban le isnei yake hanman ke para ge jungi kiba ngi im ngi salang kiba ngi kendu halanti hasangkin kiba ngi kendu ha ka jing trai jungi to ka ngin kenar ki kti ge jungi ha bangi i bagi don kam yangi
Token ngin keran kiktin ki babha haba kidon kam ban yosnyau na nga panapi kiktin isnei kiktin ki ba penslur lane ban kersan yaki nginom landat yaki nginom kenta yaki nginom bu yaki jangai nangi Henry token ngin ra yaki hakmat jungi kumbangi ra yoblei hakmat jungi kumbangi bu yoblei hakmat jungi token ngin bu yaki naki hanman ki para ki jungi kibang yem lang kibasalang kibang yat relang rengkat kiba ni yat lang rengkat kan ngin bu yaki rengkat badu blei namar ka jingbu rengkat ke jungi yoblei ha ka jing em jungi rengkat bat ki hanman ki para ke jungi ngis pen pau sha ya kata ke jing ek ke jungi yoblei bat yaki hanman ki para ke jungi kane kawan ra ke jing kela ha ka jing em ka junga ka jung pi kane kawan ra ke jing kela ha ka jing em jong kito ki hanman ki para ke jungi token ko hanman ko para ngiduai na ka banta kane ka jungi e en yoro yau Jesus Christ Amen. ngin yang ngin plai la ka jong ka jinge nge hau blei pa badan bor baro unang tau ka beneng bat ka tendel rao Jesus Christ ukon ba marwe jumu utrai jungi ya balapon nomen sem bakoj ya balakha na kamaria the sati ya balashala bein ho Pontius Pilatus la sanga pnai u la ya balate u la ya skbayab ha kasngi ka balai la mi pat ni kbayab ula kiu sa beneng usong sa kamanu blei pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki bim ki bayap ngangai hau man sim bakhoj hakabalang catholic bakhoj ha ga ching salok kre khoj ha ga ching ma pe ki pop ha ga ching mi pat ka do bat ha ga ching em bom chukut amen Laispa Prapue. Laispa Prapue. Bekani kajing terwa, bekangi kutrai, kakabani dan kekra, isapabana, jika jomni trai, jika jomni. nomor kudrat le ka pathe bara namar ka chupo per hai chone la yo pediang ni kawan ne so amen da ka chone ya chone ne kawan ni sa Toduai ko para baga jing knya junga ba jung pi kan long wa priang hona kma du blei ko pa badan bor baro trai priang jing knya akti jung pi na ka banta ka jing ro bat borom bat karteng ka jung u ka jing manto yangi bat balang bu ko jung u baro ko wei kat bangi kan mau burom ya kamaria the soti bala kerku ngi terwa hame ya ka jen ai jung i ko trai da ka ba kerpat bangin yo jing yarap na ka jing long breu jong u kres ubat terwa yalade hame halor gading pna kum u jingknya baklem tobria uba embat basensyar junam la junam amen utrai udon rengkat bat pi to kentiu yalaki danut tong inai utrai ublei jongi
da shisha ka long ka basong hak bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing penem yangi ban yaro yakikam ba jong mi ha ka jing ken tu nam ya baro kirukut bat kham tam kat ba ngidang ken mau ya kamaria ka tesati bala kerku ban pen bana ya ka jing krau jong ka jing isnei jong mi ha ka jing rua yaro jong ka namar da shisha mela le ki kam ba krau na bakut shabakut ka prathei ban mela pen priang ya ka jing isnei bakar hai jong me na ka pateng sha ka pateng haba mela khmi ya ka shakri jong me ha ka jing long red jong ka mela ai hangi lengba jong ka yaw nong seng jong ka jing pen em yaw ben reu kum u khon jong me utrai jong e u jesu christ lengba jong u ka kan hon jong ke angel ka mane ya ka borom jong me bat ka kmen hakmat jong me shu jinam ngi kerpad me to ai ba ki sur jungi kin ya so bat ka jongki ha ka wei ka sur jong ka jing ruai ro kat ba ngi pen bna Ubakut, try you play ki pa neng pertai sawada ka buram jong me Hosanna Hosanna you play shot from Hosanna you play tonight and yaro you bawan haka kerteng utrai neng pertai sawada kaburam jombe Hosanna Hosanna you play shot from Hosanna you play to know Dasha malong bukot kotrai katame jong gajing kuj baro Namar kata ngikar pad yame to pen kuj pen kentang ya kine gajing trua jungi da kabapa yaman sim jung me kum kamcher halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yo badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bat ka daingu yame ula kedia yo badalai hala ke senran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na kabenta jong pi hakaju korkom endala la yabam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yeme ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jukut ya ka ba enpenmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ya ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jingne kata sin bangi bam yu ne upu bangi di nakane kakuri ipen benaga cinga jong beko tron tadadu namar kata ngi bapan mantaya ka jing yap bat ka jing me pa jung u ngi terwa hame ko try yokpu jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai nguai dam namar malanyeu yangi ki babit ban yang akmat jung me bat ban chakri yame da ka bas ngoret ngi karpat yame bangi ki bayo ban ta hakamat bat ka snamo kres ngi long ki ba lapan yatli ka wei dauman sem bakoj
Tokan mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatla kapratei bat to penjana ya ka ha ga jing e rengkat badulyo ukpa ba ko jungi uwulbet ubishop jungi bat baro killing do Token maulem ruya ki henmen ki para shenrang bat kentei ki baliot hia da ka bakermen ya ka jing mi pat badia baro ki balaklat no a ka jing isnei jong me to pediang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi karpat ye me baringkat bat kamaria thai sati bakhoj ka kmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro krukoj ki balapen sngu bahaya me pateng la pateng ngin long ke babet banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bat bagini ro bat pandan borom yeme daw kun jong me u Jesu Christ dau lembatu badhau kan long ha me bleu pa badan bor ha ka jing long ka wei jong men sim bakhoj baro ka borom bar ke jing ro chinom la chinom amen Kumbelah hukum yang i daw nong panem, bat kumbelah hikai ngedektin blay nginut banong, kok pa jungi, upa hapneng, kalong kapakot, yakarteng jung me, kanwan kahima jung me, kalong kamon jung me, ha kakendau kumba hapneng, to ay yang i mentra ka jungbam jungi, kabahala kasngi, bat tomap yang i kerengkang jungi, kumba ngiruk imapi kibales new yang i, padwat yalam yang i sya ka jung penshoy, henry tapanlaj yang i na kabas new. To penlajangi ngi karpat ko try na ka jing snu baro ha ka jing sabun jung me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jung me ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya ka jing kermen ba koj bat ka jing wan pat jung nong panem jungi u Jesu Christ Kacung me kalong kahima, kacung me kabor bat kaburam, chinom la chinom. Kotrai Jesu Christ me belong hagi apostol jong me. Kajing suk ngai api, kajing suk jonga ngai api. Wat pe yaki pop jongi, henro ya kajing ai jong kabalang jong me. Bat ha kajing sabun jong me. To ai hakai kajing suk bat kajing atali kawai. Kat kum kamon jong me. Mame upin bat basan syar, chinom la chinom. Amen. Kajing suku terai dan barabor rengkat bat pi. Tongin ya terwah ya kadak kajing suk iwei ha iwei pat. Kajing suk bat pi. Kajing suk bat pi. Hakmi ukun long broad jong blay, hakmi ubakid na yakipop jong kapertay. Suk yang i balasyakat, syak ane kajing kawai jong ukun long broad. Ko kan rat nam sung hok laman rung apok kaying ngajunga, henre syuong kang daktin kaman sim junga kan sakya hi. Terima kasih nama Kristus kan ribukan ngamni, syak kajing embon syukur. Amen.
Kok pa bahabeneng to ai bagi jengej ke malai hangi hau kun jong me Jesus Christ wahan men jungi bat teleding jong ke jengej spon kan kelang hagidano jungi daw men sem bakoj kan kersubyang hangi ya ke jengkermen bala kerku nag benta ke jengwan kahima jong me to ai bagi jungi e jong me kan pen keladur yangi sagnong lur rangka bom ju song taj ban bet ikisembai jong ke gospel Ai begitu kesembai kan pengkeladur nasapo ika jaj benreu adi kepertai mariang barok away aga jingkmel enti batikana ya kebeneng batemai bat kepertai batemai banda daki bo jong paman laweng no kaborom jong me kan tansan jinom to ai baga jing e jong ke jubili kan kersubyang hangi ya ke program jong ke jingkermen ya ga jingang nut ya ke tiar ke jing sew happening ai bagata gaju kajing ye kan pansapriang ya gajing kemen bar gajing suk jong nong spa jungi hasatla kapertei shame koble jungi bala kerku junom
กันลองก็บรมมันก็จึงยารอจึงอาเมนก็ป่าจงนี้บาหับเน่งกันลองก็บคุยกันเตงจงเมกันวันไกมาจงเมกันลองก็มอนจงเมหากขึ้นเดียวกับบาหับเน่งตายยังไงมันตรากันจงบัมจงนี้กับบาฮาลากันงี้ปัตมาบยังไงกระงการจงนี้กุมบางโรกิมาบิกเบลสเนวยังงี้ปัดวัดยาลามยังงี้ชาร์กันจงปัญชอยฮันเรดปัญลายังงี้นักบัสเนวอาเมนกูเบลกมาริยากับบดาบเดกจึงไออุตรายดันบัดพาเวลากระคุยพานประเด็นกันเทยเวลากระคุยสอกปอจงพาวจิสุกมาริยาบักคุยยกมีจงเบลจะดูไว้นักบัญชาจึงไอขนมป๊อบมันจาบดกปอดกันจึงยามกันจึงไออาเมนกาบุรัมฮาวปาบดาคนบดามันเซมบักคุยกุมบากละลองบามันกองกุมจุมันจาบดาบอดจุนามลาจุนามอาเมนจงยินยาดูไว้habang ila yo pediang ya kasakramen na beneng ngi kerpat rid yame ko try bamangi kibarake don buram ya gajiken mau ya kamaria thesoti bala kerku ngi long babet banyo banta ha gajing khawai bom jukut dokres utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublei badan bor baro un kerku ya pi ukpa badakon badaman sem bakot amen Tolai suk ej basakriot rai da kajing im babha jong pi. Yesu yau blai. Arspa prapui.